Nagapor sa kapor ngila walam syapi yaki kubor halor kisap ki phong jong ki brio jong ka nikirulum kasi jantia. Kibam de persyo na kisap jong ki babon na kirisap ni. Mentaga tayo ru kene ko kubor ka bangin walam syapi kam de per palat na kita baro. Hendrai ka jing per kadai tang ha ka jing syampang lengba ka puli puti. Kane di ka kubor syapang ka jing pro jabiang jong ka wei ka kena dang ha kerta. Kabaki babon le asie ke dengelap miet akai le kai ke masti. Hendrai kene ke hybrid pat kala le kene kam kaba ompoi perkat bakan le dang ha kene kerta. Tongine kemi sipor ya kene ke kubor. Habayakran pat bahi ki kena hi ki berang hapok kasi pos nam kerta. Lekse ki babon hi neki ki dengelap miet ha ka bele kai ha ka bepet television bat kendang don ru ki badang keje bad elap miet bat laki kemi ki kpa. Hagani katayo ko kanhunu PCN kle kendo apat ya iwei kena kan thai ibadang ret kerta. Hendrai ko ka kam khrau jong ipat kalapau lengba ka jing pro jabiang jong i. Ini ide hybrid me aida i bahun majau kendai senam kerta. Ikon nengkong jong ikong dasumar len majau bad uba mardondor banjob tongper. Kibachong basa hakadong rengirum halau jenreu nong thamai shilong. Kumbalong kiwiki kena I me aida I bahun majau ru ide ibasngok tenat benelek kaya masti. Kau bija nga kadek nga le coding, nga tem ka piano, ban nga lakai badminton. Namar bagadang dairu kapor pulis school. Hakane ka yeng rengkat kikme kikpa. Ikme iet bad ikpa iet jong kane ka yeng kijuplot poru balakik siu haba kisyong krekot bad I me aida I bahun majau. Hendrai ka bakam per ha ini kun nengkong jong ikong dasumar len majau. Bad uba mardondor banjob tongper. Kadi namar ka jing pro jabiang jong i. Namar hadian baki kimi kikpa kili i ya ka jing pelet jingmut jong i ha ka bedai bat ki core computer. Kila penrung ya ka kerteng jong i ha ka shlem ai jing hikai tang lengba ka internet. Lengba ka White Hat Junior. Bat tang hapok kendiat benai mental lelong iba syampang ba bat sedang sandur ru ya ki katuk kan itali ki ap. Ngai I ya kene ka advertisement hapo Facebook but naru bidang naru asna mencuai ngai I bidang interest pa ya kene ka computers and coding jukli nga te ngala wat na hikai myo re te hakatu si mangalap last year ngasi I khatu te ngala shimne ka to ka kabu kai ngai enroll no I ha ka White Hat Junior. Kawai ni ki ap kaba I me aida I bahun majau ila sandur bathau kadai kebedai baki kena ni kisamla. Hagabal leng bak ni kaap kilala ban ujor na penpau ya kejing syak tombor kejing syak lehe ki para kelas ni kinohi kai bat ki wede kejing syam jeng e jongki. Bat ya kene kaap latep kum ka anti bullying app.
Kami ke Bangashna kena filaban report je ke beli. Filaban report je ke beli. Filaban report ayo buat ilek beli api. Ngala experience beli. Naduk nursery kelas 2. Kena kibala buat phone kila yo ke phone ha Amerika na ru. Kila ben susum download kena ke app nang ta kila ben send ka notification ni email sha ki make pajang ki. Ban ong ban stop ye ke buli. The details you have to add your name or it's optional. You can add or not add your name. You can add the bully's name. Of course, you have to add the bully's name. You have to add where the bully usually happens and where the bully and what is and is the bully older or younger than you. Wadla kajing poi perkat ihapret me aida ibahun majau ban sandur ya ke anti bullying app kadai lengba kajing yak lenti ba kajing syam jong i. Henry menta ka White Hat Junior kala itu bat shimru ikne ka app ban bu ha kathup jong ki weipat ki bapen mi iki app beper ban penan kam ki pat ba ha satalak ka perthai. Bat dang ha katayo balala kane ka app jong i kadang don ha kerensan jong ke Silicon Valley mentorship round. Ha kathup jong ki arpho tali kerteng na pedang ki nyo hajar. Henry menta katayo ka anti bullying app jong i habret me aida ibahun majau. Kelarung ha kathup jong ki bah kli ado kata ha ka top 6. Bade kejing bishar ka bakat do ban jiet ikino na pedang ki Henry tali ki app kidai ki bapen mento shisha ki pat ba bat ban pelat pat ba ban penan kam yaki ne kata kerensan ke belatip kum ka Silicon Valley Challenge. Kan salong ha California jong ka United States. Mai kini ke app jongka po bikijit ya ka ba ka ya ka uniqueness ya ka idea jongka tinang ta pada ka user interface tinang ta pada ka world impact bikiong ti kita kilong very important kan ti naka kani ka institute ka ba ka puli maka kipet ya ka world impact kapet ya ka world impact maba si kibon ki kena hakawai ki ri baki bon ki bullying kumni le se ki laban padan kami ne ka app jongka bat baki laban report ke problem jongki sha ki pan ki school jongki kajing start bat kajing pro ajabiang kadai ke bau trai nong bo nong thau hi ula benta habaro hendrei ke syongpat ha kajing sumar bat kajing penhek pensan ki pa kumno ban betin nanti yala ki khon compare hakarta ka bakat no phinteng shan kumbo ong umelung sosotham baro ubreu bastat mano bala banlen la khlem da ple kalat kumno unlat pankren. Oh, kila develop bahan marba ki kena usually kum ki research kila long creative kita nak pot ki ba ki kuat ban express bon ki baki sngo ki baki i hak jong kena jo ki. Henry kini ka traditional namnong traditional education system jongi kam island ya kata kan bikin express ya ki ba baki nak pot. Tilang ba kini programs kum ka programming but lomba ka programming ka coding they can do so many things kan kelap dan peni ya kasab diki habun rukom but kani li ke future hi mantama programming everything kalong technology based bet de lingba jo kini ki platform ka White Hat Junior ki khna mata kelap banyo ka kabu ban enroll but ban express ya ke bakian hapo kan ko mangi ki me pati long komenta ka jok computer mo long ban ong bangin deny ki khun bakin le computer le internet kam dei shoot te ka por menta long baki kimi ki pahi long haba ki lap ki khun ki don interest hakani ki dei ben ai ken kita ka encouragement ka support maning kong e kawan nangi bat kum jo hiru habangi ai pade kani ka ti ki bakin le ha ka computer lan ka internet long teng ko mangi ki kimi pangi dei ben tip ngin jet ken ke e baki dei ben le mde ban chu ai lat be ki ben le ki games ki hadu bangim tip shoot ki le ki e ru ti hangta ken ti dang ta pade ta ka dang se enroll ya ka hakini ki in online classes but hakani online classes ki la groom bhaya ka ki la pen su thu bhaya ka but nang tu nak e ba jang makanin kong hadu menta long ka she has learned to love coding ken ka school ni ka bilet kan yat kum ka de ban yat hi henry kani ngin chime ka kum ka hobby ru kalong ka side hobby jung but ngin push in the sense like ngin I support mai la don bon kita ki dreams bi kwa ban fulfill mo te ngin ka lang ngin support ben kat ba ngila ngin support but kat ka jing puli ka na kham ha ba dang yo ka lang ru ngin ang IBA support